Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kalong ka bapen kendit. Ya ki babon balang baya ka med yap jong uway unong pang ubalakla no. Nakabaya bit ya ka jingpang COVID-19. Lahap ban kit hi da ki bahayeng hasem. Bat kani kala jia ya uway urang ba. Ubaday na ka shnong nonglang Southwest Khasi Hills District. Hakat lai puway terik ubanay jemang arajar arpuway. Ha ka ba nakaliang jong katanat ka kot kakya. Kala kentaj ban lejbo ya ka med yap jong uni urang ba. Henry kila shuai tang ya ka kali ambulance klem unongnya. Nagaliang jong ka dorbar sinong nonglang kala penremjur ya ka ni ka jingle jong ka tanat ka kot kakya. Ka bomshim ladon ya ka jingkit kli na ka benta ka baha kamyat ki pajba hakum ka ni ka por bat ha ka bayaday bat kani ka seng henyo trap Achik National Movement ru kalami syakmat ban penremjur ya ka ni ka jingle bomsut nyo jong ka tanat ka kot kakya. Para jong tu baklat menen khasni ya jing sang sengapan aimu yau taleng ki halipan men hot watla ulqsa hadin ars nilai sing hang tu ki la pendiang kan bala ai ngilahun ngila sukadu kata-kata tuma kabu sneu lengok ingi kalong ba hadin ndak ulah klap ngiyo puni para iba dong tahi ba abi tahi baklat no iong hana ba masa pene thulang namar ila klat tam ta ting aplingi ba ying ila suya kene men sem ngilem no suya parkat lem no e hadim kata ngapun bia itu parang dalam no hadu kan por faikin ya kinya lajum bun mat kidu tau ber sade snong kiong apsa ispang la jandep te hadin yai ap tinga pun biang balai du kata-kata slem yohana om don raiba nga ngi bar siing la solongo hadu kat jong ka distrik don raibar banyak itai ambulan ladam don raibar balai kibun kini ki ba nane na dong tanjungi ki raibar balai pim su ai kontrak bisnis lam ta spor ban ginlong raibar ta COVID-19 kadai ka we ka jingkli ka ba kapan lo ingi ba lam no sarkar to hoat kam ta karang de sen yu se kirang bun ki eski ba ngi haban nom ni mut da jas jalong ni kumala dap oi tu rang ba menil da jaba kalau silong ni mut ka e kamanja subuk kum nang banyak kali nganak trai banyak kamut katua media kan susah yang tu te ka e ka jingken tu kalong ba haju apa kaji penram naliang juga sarkar ni juga health department lakum nu pidaban penbiang ki rebar pi ong way rebar subu unya yaitu ambulan la jawu yuk pul step ka bumut pak tu ambulan kala sukurang tu temudup bat ki dikitu ki way par da jab kilong nu to ka bamut kalong mereka bamut bayau tau beri bayar dai mana balik kit itu beri tak ngihada kit hi ngibana yang dan ya kakali pat bana banyak nyai uta ukon pasal ngihi te kade ke air ke kami ngi ka ba hadu menem step ngira tiak so baji man pendap ya tamet man penkut te kalau ke air ka ba te tang ke weng su kentu ba nalyang sukar perkat lem nam entakari bat kajit menriu ala pikwa ba karibat ka jaban kan kiu lakan lois kan long nek mut ke kaman jahde nabut ke jingjia ka basusi kalong ban nakaliang jongka bor jo badek pe jongka ko ta khia kimla mane penbiang lem na ka menta ka ban penbek ya ke jingkit ya ka met jong uta belak khat no napo si isi ban ra ban han ubah ki bahayeng khasem ne po sinong jongi na ka menta ban pendep ya ka niam ka kom hakar kom ka jongki bahayeng hasem te
habang ila persyang bani penbet rengkat nang bat ki sunal bat ki sektor officer ru nak liang ke jongki ki ong hana ba kin saya keren hapo district hapo district Henry hadin pade ki ai ke jingpun sengi kum kasinong hakabaki penbuar yang ki ong yang kum kasinong ban lek ban pun setu ya ki bahaying kin sim ke jingkit klik ban lek shaw ya uta balak klan no napo CHC hi ke nakali yang jong ki bahaying ki sem jing ya kata namar hakum kane kapor hakaba ki babun hi kini ki dong ki thang ki jong ni septing ya uta yang jingpang Henry nakali yang ki jong ki kim la ban ai kanu ke solution ka ba khambahan na ka bentai jong ki bahaying hasem haduk ba ki wan biang sa ki sektor national officer daladi hi ban penbor ya ki bahaying ba ki hab ban lek hi te ki bahaying hasem kim ban si ya la jong breu ki la lek bat ki la lek shaw ya kata ka met ha ka ba ki ai tang ka ambulan ha ba ki ai daw ya kata ka jing bom la ka jong ki ban wan kit ya kata ka met ru ka de tang na ka daw ba ki ong hana ba om don driver te hae ken ka jing singan ya ka dong ka thain ka jongi bat hae ken ka burom jong kat ka district ka jongi ka badai ka headquarter jong ka makruat CHC hang ni hi tang ya kini kisinong ki bajan jong ka headquarter ru kimlak bania penbiang lem te ngas harai ban ya ki ba kham jingai le se kin la namar tang ya ki driver kimlak ban bu ya kita ke ambulan kin mento ayu kita ki ambulans ban bu haba klaim driver hatu kilak ban syuyat hi kita ki ambulans klaim ki driver tela raduna driver balai phim thung pat da ki driver ki ba dei ban nyak bet ya katu ka kali ne lada kita ki driver bala thung ki don ki aidau men hagenin ki ong hana ba ula chong karantin te hatu tang utahi driver uwehi uba nyak ya kita ki ambulans jong ka CHC te kani kalong ke ba pen sngeu duk men sim yangi kum kinong song hapo kadong kathain ke jongi bat kum ju ru kalong ru ke ba nakal yang jongi ngeu ba kani kala long persya ya kabadai hok na kabentai jongi kum ki pai ba hak bang yoi haki we ki district ki don la ki jong ki driver ki wan kit ya ki met ki jong ki balak khat ru ki wan da ki briu jong napo ka badai pek hi hak ba kita penbiang ya kariam kabet ke jong kiru da phong ki PPE Henry nak benta jong kini ki bahas nong jong i pade ki wan ai ki siwan penbor baki haban lek syauhi ti dala dajia baya kendu ya ki long ying long sem ki bom don ki banang banyak kalipat hatu pin ai lak ai bangine nyak mangi ki baklem license ru kan long ki kata ka ban kata ka ain bang ngilahi bang nginyak ya kita ki kali te kani kalong ke ka ba penduk mensim na kebentai jongi bat kumjuru ngisngeu ban penrem jun na kebentai jong ka bor badai pek kamtam ya ke DC ha ka ba man kapor hi ka juai ke juk tha ya ki ka order na kebentai jongi ha ka ba ngiju ya trelang rengkat kum ki bor sinong kum ki kenhun kum ki seng halang hapo sinong pot thau bat haman laki dong ki kentot niat re rengkat nak kebenta kata Henry haba jiatang iwe ikis ha ke bahang ne hapo district le idang de tang ikis balai ha ke jingklat no jong kum kini ki beri ki bayo ya ujing pang covid te kani kalong sisa ka jingdu jingkermen nak kebenta jongi bat ngira perem jur hi ru ya kabor badai peit nak kebenta kani nak kaliang jongi kum kaseng SNM ni yo ya kejing tip menin ha kepuar khat ar baje ya kejing khat na jong ini i paradok prasnam kejungi te ndrai ngayo sak kawai pat kejing tip ba ong hadu khandai steng dang yo bankit ya kani kamet yap ya bala khada na kejing pang covid menin nang tai na po corona ka sentar nang tai na po palosang te ngi penram jur ya kani ka sarkar lane ya ka health department ya ka jing deko jong kani ka sarkar hoj nakaliang jong ka sarkar kala ya thu haki pajba kala ong haki pajba bara bang ladap pen krek ngadap ban penbiang nadong sadong ya ki jing don kam hapo ka health department nrai ya menta hang ne hapo ka sopwes ka jongi pade
nyipen pau ya kata kajing sosik hadu kata namar kalong kajing deko sebab palat amdai tang malumala ndrai kalong kajing deko sebab palat namar ba ya kamet iya lakit daki bahayeng ngabu kawai kajing kali balai ka sarkar manika health department kamla ban penbiang ya ki driver katkum kajing tip ke jonga ba ong bahana uta driver udon haka hum karantans na kamta ka jong u ndrai ka epat kadaw kani ka sarkar bamata kamla ban bu ar laingut ki driver hapo ka Southwest kat ka Southwest kasihel pibu driver tongway kani kajing kali kajing iya kani ka sarkar bamata kai kada ba pibu tongway driver hapo ka Southwest kasihel jong ban kit ya ki bapang covid ki balakhat no nakani kadaw jong uni kenyang jeng pang kani kawai kajing kali ya ka sarkar kabaar pat balai kani ka sarkar ka bamata ba nado kat arbaje pila ban penpoy ya kamet yap jong uni breu hang ne hapo sinong nonglang hakapor khandai steng kani kabaar kani kajing kali ya kani ka sarkar bat kabalai pat kai kada ba pipen bor ya ki bahayeng hasem ya unang pang covid pila ban pakit ya ki bahayeng hasem ban kit ya kamet yap wat katkum kajing yu jong amanin ngawan pek bat mangaru ya kane ngai sakhi dak la jong khmat baki nong ra ya kamet yap gidan tang sangut ki ba phong ya kane ka PPE nakamta ban res kajengki hatu pila mo ban ra ya kamet yap tang sangut kat ya ubreu balak khatno pila ban ra ya kamet yap napo kakali hadu ha jakat hang kane kajing pendram ya kane ka sarkar namar ba kamla wat ya ka PPE ro kamla ban penbiang ban aidra si ki bahayeng hasam ban kinriam da ki sipau khasangot ndrai kat ya kamet yap ka bak lakhat hadu kata ndrai phema ban penbiang kane kajing keli ro tang ya ka PPE ro kamla ban penbiang kane kajing keli ka balai bat sakawai pat kajing keli kalong ba balai kane ka sarkar kasu darab jot tangkaktin ndrai ka kampat kamdasai bat kamdah keliar ha hadu kata kai kadaw bapihe tangkanya haki social media tang hakaktin ke jong pi ndrai ki kampat kilong da khangpong kane kadai kajing penram menen nglayo ban phone i doktor rang iba dai DSMO in charge jong kane ka Southwest kasil jong hi nglayo ban yakren bat i namarba ki bahayeng hasan kli thu enga ba hana ba omdon nongnya hapo hospital ban kit ya kamet yap jong ki bahayeng bal klat ndrai nakaliang jong ngaru ngadap ban phone ngadon ka record ban yakren bat i doktor nglayo ban yakren nakaliang jong i doktor i long totong ngan phano menta ya kane nakamta ban kit no ban ko ya kamet yap to ngala hun ya kata ndrai ngala i doktor benda nak kloy namarba yo kan poi sakaja buram wat ya phiro ndrai nakaliang jong i doktor i la jupap bi long totong ngan pen kloy no ndrai haba pek ngayo ban sngau ngayo ban phone ba hana ong ba ngikit ya kamet yap nginyak hi ya ka ambulan nakaliang jong ngamla ban susngap ngon pet dak laki jong khmat wat la kalong kanika perthai ka ba mata kalong ban adong lane ban la ban yaya charum cheneng ndrai ngamban se ban mi na yeng ban lek pet bat ngalalap hi mar khmat baki ba hayeng ba hasem kila simti hi ya kamet yap nadu banyak ya ka ambulans bat hadu ban ra ru ya kamet yap ka sarkar hakiwai pat ki distrik telah depan penbiang ya kinong ra ya kamet yap kabadai jong kibapang COVID-19 ndrai ka aipat kadaw ba hangni hapo Southwest ka jong yipat kimdon kita kinora ya kamet yap jong kibapang COVID-19 kani ka jing keli ya ka sarkar udai udak ba hetam ya kani ka sarkar bat lada ka sarkar kamla ban ajubat lani kamla ban ong ai ban persothu ikipaj ba nakaliang ka jong iru kumki NGO ki ba pet kadong kathan yang saya discuss bat ki para seng halang kumno ban la ya kani ka kam khnang ba kamnom jiasu nang ni sakmat ya kini kiki ai baro namar ba kawan ra ya ka jingma ya kibom don ya kani ka khnyang jingpang pada ra ya kani ka jing ya uni wapang yo seikan keta wat ya ki ba hayeng hasem ru